Nadukas ngi banga yo hiapi Kamin siem jonga kakmene Day tang hapi Ngalap ya ka jing shay Kaba penja no ya ka jing dumbaro Haba pi wan hajan jonga Ngas ngo ka perthai ka kilalong tumay Nga kwa ban ban itia pi Bad ban yai drengkat Bad pi juno Watlada kalinti kalong kabajngai Nganim ino ya piasiteng linti Man kasngi bad man kamit Jingit jong akan long tanya pi Ay ngalong ijong Kajinggit ka ba sisabat ka ba kintay Nginyay ne juno makawe kalenti Nginit lang hadukis ngi kabaku Ay ngalong ijong piwag juyen o yanga Habak ka bensim jonga kadang Wah bandon tang bat pihak aneka perthe Bangin yai long tang kawe Habang apit siya pihmat jong pi Ngas ngau kumbala semya ka jinggim ka batamay Kasu jong pi kalong kum ka jingruai Kaba pinjing ya kamin sim jonga Awat lada kis nem king yaid no Ngadang kwa pandon hajan jong pi Namar ka jingit ka ba pi ay hangay Kalong ka jing ke ku ka ba kinsay ta Lada ka beneng ka keladum Nginlong ka jing say iwe ya iwe Lada ka linti kadap daki jingge Ngin yai drengkat nginem septing su Kamen sim jong pi kadon hapo jonga Kadei kajaga kabangak wah banso Hadu bagas ngi kanjahnon Ngangan itiapi juno Ay ngan long ijong pi Ang pilong ijong ay Inyay lang hakane kajingit Da kajingit penjukut setia Ay ngan long ijong pingin ria ka jinggit jongi Wat la ka perthai baro ka kela Ngan itiapi juno Ay ngan long ijong pi Bad filong ijong
Hakane kajingin bad haklepat Ngan i tia phi chu nong